Mintakas ngi pelong kerpang ia ke convention nagabinda ka longing longsem. Iduai kerpang nagabinda ki longing longsem. Iduai nagabinda ban mai terut ia ki ingasem na baro ki jingsunyu ka bahya raibi. Pi ki ba wanchimenda ha ka niga convention. Ha ka jing duai ha ka jing snap ia ka ting ha ka jing mane ujisu ha ka Eucharist bakuin bad ka sacrament kan perlong ia pi ki balai luit ia roya utrai nagabinda jangi ban mai terut ia ka jing suniu ngidon ka jing kinia ngidon ka mas ngidon ka duan habang itur sajan ka duan ka dupat kayinga sem jangi kan lai luit naga jing te naga jing kumbaro kane kalongka lindi ka ba ujisu ukadau hangi ujisu ong along ka lindi badu jisu ulaya idea ka lindi ula kiu ha ulum calvary nang dawong kane kade ka lindi ka bangide banyai hapadeng ke jinge baro kada ka mot ya ka jingyai lindi jongu jisu ha ulum calvary but ka jingkiu jongu shal hal or ka de bana kalonga dakashin janga jinglai luit yangi baro yaro utrai hallelujah hallelujah kabamut ko himmen ko para ka jingkinia kalong ka ba kongsan nagabinda jongi banlai luit but ban pen kantang ya ka longing longsem ya ki jait benriu ka jingkinia habangi kran shapang ka jingkinia nagabinda jongi ki kon catholic ka jingkinia kalong ka mas bakoi ka jingkinia kaba la pelong shisin kawe kaba ujisu ulale halor ka dimbana ujisu ulayap tang shisin lemba ka bor jangata ka jingyap ka parte baro kawe kalayo ya ka jimpenim salonsar universal salvation kajimpenin basalon sahar ngilayo pediang yaroyo try hallelujah tinagata ka daw ko himmen ko para ha kene ka step ngaku aban puson rengat batpi halor ka jing kordor jang ka jingkinia habang ikran siya pang ka jingkinia baro mangingitip jingkinia nadu ka jingem jang ipatemen kaladon ka jingkinia ha ka jingim jang ki jait bendriyo ka jingkinia habang ikren kalong ka jimmane ubale ka jingkinia bad jingmane kadon jingyade ha ka ju ka por nagabinda jongi ka jingkinia kalong padengdu jang ka jimmane jongi tendeng don ki brikiang ngamane ya utrai hoid ha ka baduai yaro ha ka baduai shime ha ka bapuson ya ka tino bale ha ka baterwa ka jing darwangi mane ya utrai ngi perlong ya ka jing mane utrai henry nagabinda jongi ki kon catholic ka jingkinia kalong ka ba kongsan jingkinia mas kalong ka ba kongsan jongka jing mane jongi namar ha ka jingkinia mas ngidon ka jing duai yaro ngidon ka jing puson ka tino bale ngidon ka jing elab ya ka tino bale ngidon ka jing darwa ngidon ka jing aite alade yaro utrai baladangi puson naka shitti jongo Paulus bakko sharom kabakadar iwe terterngi ngipule u Paulus bakudu kotu ver ya mallake bange harom bakin kalla longa jingkinia baim ka jingkot jonga ba jombi kalong bangin kalla longa jingkinia baim habangi ong ngaterwa yalade ngaterwa ya ka jingim jonga hautrai mallaki ingasem kideben ya lemba kanika jingkinia baim yaroy utrai dinagataga daw ko himmen ko para kadai lemba ka jingkinia mas ginsayo jinglai lui na ka jingte jingkombaro na maru jisu lemba ka jingkinia lemba ka jingyap shisin haulum calvary ula wanra ya ka jinglai lord yangi badminda ngin puson hato ka nega jingkinia kalong ka ere ka e ka ba ujisu lastang tumai ne kala don ne em haga jingem jonge paid Israel habang ikran siya pang ka jingkinia ngideben peit kumno ubale ulatumu
kumno ublay ula seng, kumno ublay ula hikay ya upay di Israel halor ka jingkenia. Ne hato kalon jingkenia, kalon ka ere kaye, kabataw start daw kato ka nungut kibriyo. Nya ban pay, ban sautu ya kane, ngidon kamban pay, siya ka jutang barim. Ngiyo nado kitab Genesis, kajingikay halor kajingkenia. Ngiyo kibriyo kila lek kila kinia. Ngiyo kibriyo kila te ya kaduan. Kaduan kabang ngiyo hangne, kamde kalong kaduan kabatang jong ka jutang batimay. Henry kaduan kaladon haka jingim jong gipay di Israel. Kaduan kayade bat ka jingkenia. Kamij marwe kamde kaduan. Tinagataga daw ngidiban sautu syai kadar kay kaba ublay ulamod habang ikren halor ka jingkenia. Yarayo try. Ngan yalam yapi syaka kitab Genesis lai arpowe. Ladapi kili yanga mano bapalong yaka jingkinia baningkong tam haka jingim jongke brio. Lese pinju bab yaka jingkinia jongno jingkinia jongo Abel. Shua u Abel ulakinia ulatarwa yaka jing tarwa. Shua ulatarwa yaka jingkinia uble ulakinia. Kohimen ko para haba uble ulayo kaladon ka jingtut hakiinga sem baningkong jong ka Bible hakiinga sem jong Adam bat ka uble ulale komno makishimet kim namban kinia. Kim sautu kumno ban lai loit nakane ka jinge kalahya raibi halo jongi. Shua bakin laptop, shua bakin tamsneng, kilayim haka jinggoy. Kim shimla don jingko salay. Kim ju perkat bale kane ka wan kiyar halo jongi. Bale kalajia kane ka jingjia basausi haki inga sen jongi. Kim ju kren halo nama romju don ka jingjia basausi haki inga sen jongo Adam bat ka Tad hado bakila kalet ya ubale. Tad hado bakila tamsneng ya ubale. Tad hado bakila kongo ya ubammen ulayalam yaki shaka jingjot. Haba ka inga sengkala sautu mindang idon hapadenge jing sausi. Kala wanjia kumgane ke jingjia kabang imboy perkat. Kala wanjia ke jingjia kaba pella rai yangi ngim nushu ban tursha ubale menda namar ka inga sem jongi kadon hapadenge jingla rai ban manga ngating kalong jongaru kating kane kalong ka jinglong jong kata ka inga sem bening kong tam ha ka Bible kala yakendo jinge bad maki pat kim nang ban le haba ubale ula pet ula yo Bad kane ki inga sem kadon hapadenge jing sausi kaba palat hapadenge jing larain kaba palat hapadenge jing ting kaba palat minda kilas tang ban ngait beach minda kim shania shu iway pat kilas tang ban kinnos niu bad ke jing suk kaba kidon menshua kalas tang ban jano Shison don nakata ki inga sem. Lese don napadeng jombi bashong kumne piakendo kum kene ke jinglong haki inga sem. Haka bastang pe don jingkamen. Haka bastang pe don jingit. Haka bastang pe don jingsuk. Haka jabastang pe don jingroy. Haka bastang pe im haka jingsuk. Batka jingid iway pat. Henry marshiteng lindi. Pistang ben yo Baka don ka jingdod haki inga sem jompi. Kabba pis ngap yanga pikin mau. Yaka daw baningkong bale kalawanjia. Kabba kalajia yaka neka jingjia. Lese don ke bawan pasiyaw yapi. De namar kadaw jongi pate manjongi. Kalajia kumne. Uppa jongi kimi jongi kila im kumne. Nagataga daw minda. Kataga jingle basiniyo jingle baman kimi kipa. Kakya raibi haki inga sem. Ngille kumno. Lese don ke bawan pasiyaw hapi. Pihaban kinia ban lai loy na kane ke jinglong abapi yosngo pihaban kinia
Pimshim lakin mau ya ka jingkenia bakui ka ba marwe ka ba shisin ka ba ujisu pelong lese pelakin mau syapang bun jait ki jingkenia ka ba riperte ki kinia lese pela perka ban lai loi na ka nega jing larain ban lai loi na ka nega jing sausi ban lai loi na ka nega jing pang ngiha ban kinia henre ki o Adam bad ka kim pat sautu kahe ka ba kin lemenda bad ublehi ulahi kai ban lai lui na kum gini ki jinglong pide ban perlong jing kinia ude uble ula penia ya ulambrot ude uble ula kinia nagabinda uadam bakayem namarude mau ula tau yaki ude mau ula penvandur yaki ude mau ula penyasrem yaki baduhi menda ulalehi yaka jinkinia kanamba kini ki himmen ki para kinio yaka dur kadar biang kinio biang yaka jingkomen bakinio map markeliang bakin yasuk markeliang bad shua bakin mi nakata ka periden uble ula perlong yaka jingkenia bad na kata ka jingkenia ula shim yaka sni jangulambarod yaka mrad bad ula ai arta tru yaka jain bakin pong uso jang ka jingkenia uble kala perlong yaki ban lai lui naka jing larain kabak kila hadu kata kapor kila buria lade kila ongila rain ki ongis ngoting badu ble ula tur shajan yaki da kaba perlong yaka jingkenia da kaba wanra yaka sni jongu lambaron bakindo kup ban lai lui naka jing larain ko himen ko para kani kalong ka jingi kai kaba juliu yangi kadba pidangop ha ka jing larain namar kano kadaw pilaban lai loy nakata ka jing larain jangga pop hapo ki inga sem jambi tang lemba ka jing kinia ba marwe jongu kris yaro yautrai ngipuli ha ka Genesis lai arpo te utrai uble ulatau ki jingpang ki ba dakasni nagabinda wadam bat katenga jango bad usap penbong yaki banyosni jong ki merad de bandon ka jingiap yaki merad ka jimpeniap yaki merad na ka jingpeniap yaki merad lamni mi yakasni jongo merad nakasni jongo merad uble ula pelong jain pong yaki yaro utrai haleluya Teshua abel uble ula pelong jingkinia ban yada ban suma ban kerku ban kudup yaki ingasem kabamol mallaki jingkinia kawanra hangi jingid yaki jingid kabangi penja kaburam kabangi penja niyo biang lemba ka jingkinia ukris yaro yautrai kamjam don borshu yaro yautrai haleluya ko himmen ko para habapi dua ya haleluya komne pedang kintangai dia kita ke jingsuniyo ka khiar hapi baro ka raibi ka khiar hapi habapi dua ida ka bor uksuden pet na kinga sem jampi bad penzayo jingkar ko temai halor kinga sem jampi nangta ter ngilaban yo yenda u adam bat kayem kila mino na ka peridan namaro blay wala yadayaki bakinum torshu biang hakata ka ding jingim bakinum torshu shakata ka ding jingim dada ki tor biang hauta u ding jingim ka jimma kalong kinsa penkalain biang ya ka jingim jangga pop bakinsa dono ya kata ka jinga kaba ublay labu te ublay uhaban penmino yaki kanamba kan stang biang ya ka process ha ka jingim jongki ka process jongga jimpenim kalakot haba ujisu ulayang hapadeng jonguta udeng ha peridan bad kading ha beneng badu jisu ulayang da uwe patu ding utauding ulong kadim bana yaro yautrai
Kadim bana jongu Chris, hakaba ujisu la pelong ya ka jingkinia, kalawan ra biang ayo, ya ka jingya kendu sasyasin. Ya ka jingim ka bangila pindu, ya ka jingim bamjukut ka bangila pindu, layo biang. Haki ingat sanjongi bonsin ka jiakum ne. Don gi por ngi pindu no jingim bamjukut. Don gi por ngi pindu no, ya ka jinga e jongu balai. Bada habang yo kayinga sem gadon haga jingma habang isautu kayinga sem gadon hapadanga jingjot pide ban mare sha utta uding ubalong ka daw jongka jingpenya teli ulong ka daw jongka jingpenya sok haba pedon jingya per jingmod badulog bad kalog haka jakaban mare sha ka perte ka ba pensho yangi Pidewan wan mare ban kodop bat piam ya kading jong ka jingim kabawan ra hangi lamba uji sukris kabamod ka jingkinia mas kade ban kallalong ka jingmane pedengdo jong ka jingim jongi ban lai luit na ka jingte jingkom ban lai luit na ka jingya pai na ka jingya per jingmod na ka jingkuri kura yaroy utrai Tendeng don gibri ki ong father nga don hapadenge jinge ngaba duailem tangge jing duai marwe kanum wanra ya ka jingya suk kaya ka bansa wanra wang ong ka jingkinia nandangi pe syaka kitab Genesis sau ngiyo u Abel ula pelong ya ka jingkinia u Abel pan ula wanra dakiko ningkong kakinhon lambaro jungu rengad bad ka klein jungi utray ulas ngobhaya u Abel bad ya ka jing tarwa jungu u Abel ula yo jing tip na mano siya pangkum gane ka jing tarwa ngimyoy ha ka jingim jungi Adam jongu Adam bad kayim Baki wanra kum ganega jing darwangi miyo yes or no? Kila yo jimud nang no haba kila lepop. Haba kila minak periden. Kila yo uble ukinia. Kila yo uble ukinia. Haba uble ula kinia enda uladep kinia wa adam ulas ngo kata ka jings ngo kia mensiam omdonshu. Kata ka jingkit ka ba ukit omdonshu. Kata ka jingla rain kalaja. Kata ka jingdom jimbitar ka ba udon bat katanga jengu kalaja. Badulas tang ban yasnok tilang bat kalogu jengu ka im. Bat kilas tang ban yalong kaway sa syasin. Bat nangda katba kisyong bat kikun kisyait kana pitip kun mensyua. Ngilalong kibriyo bakomen, Henry ngilalepop, Henry ublay ula pelong jingkinia, bad haba ula pelong ka jingkinia, ngilas ngau ka ere ka ya pera ka jingim jongi. Bad ngis ngau suk mensiam, ngis ngau kumen biang, ngilas tang ban ya yid narkeliang, bad dailem bah kata ka jingid kokod, pipiaro arngut pisyong hakama jongi, ukain ula yo idea. U Abel ulayo idea siapa ka jingenia na u Adam bat ka na markilayo dala ke jongki kemat u balay ukinia ya roya utray hallelujah kohimen ko para ki apostol kilayo ki pail ringet ki baladon bat ki apostol kilayo ki apostol kilayalap Pateng siapang kane ke jingkinia dakaba ublay wanra ya ka jimpenim jangga perte nagatanga daw hagas ngitoding bakoid haba ulindo uraya ka dimbana uang hakame ka dimbana hakabalastin ya unombenim jangga perte ya royo utray hallelujah Uman kapos ngitoding bakuit ulindo penbana dakaba kindiu yakadibana shajrong hakame kadibana hakame uding jonga dibana hakabalastin ya unombenim jonga perte ngiong aingu ya uble
lem komda nginjin dala sakod haka jing larain ki apostol kila yala pateng yakane ka kana but kibru kela pediang but ke sauto ngidon tangkawai kelendi ka jimmane jongi kristan kalong ka jingkenia yukerish bakoin ka pedeng do jonga jimmane jongi kalong ka jingkenia yukerish bakoin yaro yautrai Hallelujah. Hallelujah. Nangda ter haba don ga jingsle haba wan ga jingsle kaperte baro kawe kalajat ka jingsle ulong uso jonga pop jongi jait benrio malle ki por kibri ki ngobha ka pop uble upenchitom yaki haka jutam barim but ka jingsle kalong kalawan na marba kibriyo kimshim la kongo ya uble but uble ula penkar pang kawe kalonging longzem kidon prangut kidakot hakane ki ingasem prangut kidakot unowa but kalog jongu balai ngut ki konshinrang but ki log prangut but kine prangut kilalong ki kayingasem kaba uble ula bu kerpang ula jit kerpang ula pengandang kerpang kanamba ka jinga ye jong uble kan wantu halo jongki yaro yautrai ban ngitip haba uble ula jit ula pen kerpang yaki ula yadayaki ula sumar yaki namar kane kalong ki ingasem bakongu kainga semba ting burom ya uble kainga semba shania ha uble kainga semba martatin kainga sem kalas ngutu shisin uble uangeye kalong kabade kainga semba la shania baro prangut kiong ki konro kem shimla karngakli habau noang kokon ni habalekum ne kalo kam shimla yatain ya badu ya kajia badu ya ki kon parasa jongo kem shimla karen be ni awu Upa haka jinglong pimmen jombi pelas tamban klebit kabaya pi ban sange kloy kim shimla ongkom ne ki kon parsa baro laingot kila kongo baro laingot ki kon shenrang kila ngei kalog jongo kashania haba upa ulayang haka yingasem kokon ngadon ka ere ka e kababan ongya pi ublay ula ongya nga kawan ga jingsle ngide balom bala kre kila kongo haka ta ki yingasem katno diligi sur tangkawai ka sur sur jong no sur jong ubale bala pediang da upa bad ka sur jong ubale kala pau kala mi lemba upa hakata ki inga sem kadon tang katno diligi sur tangkawai ka sur haki inga senjongi katno diligi sur ni don Karena lagi sur ngedon, sur jong uble, sur jong upa, sur jong kekemi, sur jong kikun. Yes or no? Yes or no? Haba haki inga senjongi, haba ngedon bun jait ki sur kumne, nginum seiso, nginom laban seiso. Lese kekelain ya ke sur jong kikun, ben ya ke sur jong kikimi ki pamenda. Yes or no? Hakane ka juk kaba menda. Mano bakam klain kikun kisur jong kikun ki pinrem ya kasur jong kimi ki pa yes or no namar kane ka daw ngidon bon ki jingya pai namar kane ka daw ngimdon jingsuk shu haying namar kane ka daw bon ki kimi ki pa kiyam enre haki inga sem jong nowa kadon tang kawe kasur suru bale katrekam haupa bat kata kasur jongo bale kamina ka shindur jongo pa bat baro kiwe pat kinyungod kila pediang kila kongu bat haba kila pediang kata ki ingasem kalayo jimpenim yaro yo try hallelujah ko himen ko para ngide bandon shisur haki ingasem jombi pide bandon Kadno sur, shisur.
tangkawe ka suru bale basawa lemba ki kimi ki pa ki bayatli ha kawe ka jimmod kawe ka mensiam ka jingke nia utrai kalong padeng du jong ka jingim jongi hangda ngin salai loi na ki jing sinio kakatino bale ka ang Genesis pra arpo te unowa ulate kaduan hautrai unowa ulate ya kaduan hautrai ulashim na kimrat ki bakuid baro bana kisim ki bakuid baro badula tarwa ka jingay ngutang halor kaduan ulalum lang ya kimrat bakuid baro kisim bakuid baro badula terwa ya ka jing terwa tang ha kaduan habang iwan kiniya ngide ban wan da ka jingkoy nagataga daw piyang lain ban plapo ban peniasuk bado balay papilong gi mrad bakoy pikala long gi sim bakoy bada ka jingkoy pi wan terwa ya ka jing terwa sha kaduan kadupat bada ha ka ya ka jingyu bi jangata ka jingkiniya kan her sha ubale kaya kendo ya ubale haba ka jingyu bi tang haba ka jingyu bi babatam ka kiu na ka jingkoy ka donod ubale untese ya ka jinga e ka jingar ko halor ki inga sem jongi hallelujah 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 ko himmen ko para ngide ban trang ya ka ne ka jingar ko ha ki inga sem jongi ngide ban long ki kon ge balai loy na ka jingte jingkom kawe hadin kawe pa habang ile kom ne nginum angshu don manore mano bales niyo yangi don के बल्ले जादू परशा यंगी don के बल्ले black magic यंगी don के बा पा तारो यंगी don के बा पा उक्सूद यंगी गिन्नुम ओंशु कयिंग का सेम कबा im halor kaduan ka dupat saudong jong kaduan ka dupat haka jingkeni abaku jong ukris kinum ting shu kino ki bor jong kane ka parte unowa lemba ka jimbarasar jong ubale ula kinia ya ka jingkenia aingu hakamatu bale namaru bale ula yada ya ki inga sem jongu ter shushu ilaban yo I haka kitab Genesis kadar haka kitab Genesis kadar u Abraham ulate ya kaduan ha Betel hangno hadin ba ula kongo ya ka jingko jongo beleban leisha ka rikanan banino ya ka kur ka jai bar leit marwe shime drengat bat katanga jongo kawai ki ingasen Abraham bat Sarah ha kalendi ai ki kambanding kong kaba ulale kalong ayu ulale kumno kakatino bale ka ang kadar hinyo pra ulale kumno ha kata kajaka ulate kaduan ha utrai badula kot karpat ya ka kerteng utrai ladanga pule shua ya kane kalong nangda ula kinriya shawulum ubasha mingi habedel ula kinriya shawulum ubasha mingi kabetel badula peniyang yala kaying jain hapadeng kabetel syapang sepngi bad ka ay syapang mingi hakata ka jaka ulate ya kaduan ha utray badula kod ya ka kerteng jongu kane kalongka jingmane jong kawe ki ingasem mano badon hangni u Abraham bat ka Sarah nang da uwe baka jongu Lord banitip hanadu ka por ula yalam ya u baka kaladon ga jinge ha ga jingim jongu Abraham u Lord yaro ya utray pi ke balinga mensiam pi ke basausi pi ke bakuslai
Pi ke ba ngay beach. Pi ke bas ngau kurlad. Pidon kalad. Lezi pidang snow banga ngalajot. Ngam don jengsuk. Ngam don jinga deshu badulog bad kalog. Ngam don jinga deshu bad kikun. Kikun jonga kim kongo. Kikun jonga kila tamsdeng. Kikun jonga ki adwai tanglang. Kikun jonga kila kerniya ka drek. Ulog jonga ukerniya ka kiyan. Kalog jonga ka klim. Lezi pidon bon gidao. Ngaduk. Ngam don jingtre. Ngam don kam ki jam. Ngade pule. Henry ngam don jingsuk. Lezi pidon bon ki jingur ha ka mau tu Jesu. Ko kimen ko para kin mau. Lada pikloi bente biang ya kaduan ha ka jingim jambi. Ha ki inga sem jambi. Lada pipiam ya kaduan gadupat. Klem martatin. Ka jingkar ko kanwan hiar halo jambi sa syasin. Pingay dia kane? Kadnong pingay dia kane? Kadnong pingay dia kane? Ka jingkar ko kanwan hiar halo jambi. Lada pi pendimay ya ka jingade jambi. Bat kaduan gadupat. Kito ki bangay tarakati. Kohimen ko para u Abraham ulapiam ya kaduan pideban bu jimut kakete jaka ayu Betel hangno ulate duan Betel kumno ulate duan bat kaye ute kaduan pimudur bat kaye ulate kaduan bat ki mau bat kaye ngite duan daki mau minta hakane ke juk leseng ite duan roda ke ding leseng ite duan da ke cement satu ni Henry Abraham habau don hautau lum Betel ulate ya ka duan da ki mau katno tiliki mau ngimtip subu kadar namar ngiyo u Elijah habau ulate biang ya ka duan ha ka bau yale parsha ya ki bleitau jongbal ulate pensna biang ya kaduah ni Israel da kadar tiliki mau yaro try hallelujah ko himen ko para nangda ter ngila banyo ha ka dakot katlai na ka ju kalinong ngiyo biang ulate ya kaduan to ong pide para jonga bad kadlai linnong kadlai sau hadu prang bau Abraham ulate yaka duan kadlai sau ha kata ka jaka Abraham ulakot kerpat ya utrai. Bangao ka uang tan hadu baka jaka baulatau kaduan habastang Betel ulakot kerpat biang ya utrai. Nang da ter ladang ipet ngilaban yoi ha kadakot katpra jongka linnong katlai jong Genesis ngiyos ngo biang kumda Abraham ula pengen ria yala kaying jain badula wan syong hajan kiding beti umamare ki badon ha Hebron badula te ya kaduan ha utrai ha kata ka jaka hangno mamre beningong syano Betel nangda syano mamre ha kane ka mamre kala jiayu hangne ulate duan kadba ki dang syong hau ding beti jaham mamre haba ki linga mensiam bun snem ula ap ki kon manobawan laingut ki briu jong ubale hangno ki wan hau ding beti ha mamre bale ubale ulawan kata kalongga jakaba donayu duan ulate lupa ulakinia jingkinia minda udang syongkai hangno hamamre ladang ipet haka Genesis katprang yoi laingut kilawan jingoya unanda lai kubor kumno haus nembanwan kasarakan kau kun habaki jan bat kaduan lese pi ki bamdon kun pi ki longomi ki balinga menziam
Tangkawai kelenti kakama jombi kalong. Tur syajan kaduan. Yam hakamat kaduan. Ha kitab baningkong Samuel. Lindong baningkong Yosngo. Haba kahana kala tur syajan kaduan. Bad kala duai, kala lingam mensiam, kala ud, kala nam. Hakamat kaduan uble ula jubab pensayo ukun. Baru ke bas ngap ianga. Pi ke bamdon kikun, kishikurim, pide ben stang ben tur syajan ka duan. Hakini ki por ngeladon ka retreat. Nagabenda ke shikurim bambadon kun hado menda mindangi dangi yong idon ka group jongki ngi duai man kasngi kawai hadin kawai pat kistang banong father ngadon ka kubor babha ngidon ka kubor babha kila stang banai kubor babha haba kila perlu dia ka por lais ngi nagabenda ka retreat kila piam ya ka duan kam kerpang kila duai hakamat ujisu kila shimmenda mas bakoy kila puzonia kaktino bale minda kistang banong father ngadon ka kubor babha yaro yautray hallelujah hallelujah haba Abraham bat ka Sara kila tursya kaduan badon hamamre ubale ulawan banjingo yake banay kubo ko Abraham kadon ka kubor babha ya ka Sarah Kasara kala pu samberki Henry kam shimlakin mau kila te ya kaying jain ha jan gaduan ladapit te ya kaying jain jambi ladapit te ya kaying jambi ha lor kaduan gadupat hangda pensa yomad ayu ya ka kubor babha yaro yautray Pimdon kam wan wad kino kilum light no ya kalum kinjang jong ubale ha kabau jisu hi ulatarwa ya ka jingene anaga binda jongi kadba pia kando jinge kawe hadin kawe pat tolong kikon ki bapiam ya kaduan gadupat yaro utray hallelujah nangdang ipule terte shushu Abraham ula te biang ya kaduan ula kinia ya ka jingkinia Genesis kinda katsan kindai bade shipong ipule kindai bade shipong ipule te ula anghawu tawanra yanga kawe kamasi lut kabalais nem garita kawe kablang kabalais nem garita we ulamboro dubalais nem garita kawe ka linked core Bad iwe kon paro te ula wanra yakine baro habu ula odar liang yaki badula bu riang yaki dekat mar senda yaki semte shim odar liang haba ki pukini kilawan hiar halor kita ki met ya Abraham ula beno yaki yoi Abraham utarwa yaka jingkinia Abraham bat ka Sara habang ang Abraham wadnam kala Sara haba Abraham ule eye ulale kumupa jongka ingasem ezorno haba upa ukiniya jingeniya haba upa ule late mas haba ka kami ka late mas kabor utray kalastang bantre kaya ka bakerdu hangi menda kalong omdon upa uba late mas Omdon kemi ka balait mas, omdon kikun ke balait mas. Yes or no? Ngilang kapana palat, what's new try rungim julait mas. And I cranchus ni poya. Ngibun kam palat, ngilebaro ki kam kalam ka jingkinia. Ngidia baro. Henry ngi dona pala jingid ya ka jingkinia jongu Kris. Yaro yautray. Hallelujah. Ko himmen ko para ladang ipet biang don bon ki jingkinia ha ka Bible. Abraham ulakinia, Isaac ulakinia, Jacob ulakinia. Ladang ipet ha ka kitab Genesis hi kaba arpo prang yosngo arpo pra linong arpo pra jangka Genesis
Ngiyos ngo, uap, u Jacob ula Petri, na ying la jong, na marula ting ya u Esau, na marula syukor ya u Esau, banyo, jingker ku na upa, ula mina ying, ula mare, ula leitia, hakawe ka jaka, kalalong ka ba meet, ula perlong singkli ya umau, ula tia, hangto, bad kadbau dang tia, bad, uta umau ba ula perlong singkli permit ula posiniu ayu ula yo i ya ka jingking ba ya kendo ya ka baneng nang da ula yo i ya ki angel ki yakhir ba ya kiu ki wa wan hiar ki ba kiu sha baneng ula kintit ha ka min step ula kenmau ya ka jimpo siniu bad ula snow shngain ula snow ula yo jinkermen ula yo jingid biang ula kerlalong baslur bad ushim utta ujumau kabau perlang kum sengkle bad ula tunghangdo bad ula kot ya kataka jaka betel ngala ong minne ayu ngala ong minne wa Abraham ulate ya kaduan siya no betel dakaye dakimau minta u Jacob ulatia haye kata kamut u Jacob ulatia haye mau ayu to uju mau kaba u Abraham ulam pelong kaduan kaba mod u Jacob ulatia haye halor kaduan kat ke batia halor kaduan kat ke batia hajan kaduan kin posni wayu kin posni ubale kin posni ke baneng jingai na kaduan jingai na ujisu jingai na ke jingkinia habang itia ngin posni rumah ni posni upse ni posni rengai don bon ki brio ki yai lemba kane ka jinglong ki ting ki kuslai kim jiotia don ki kon ki basyong hang ne ki pang uksoi namar ki la posni rengai pormit namar bale kimi ki pa ke la klet bante ya ka duan haying jongki yaroy utrai pisautu ni yam ya mga keren katnongod na pren jombi basyong hang ni pidon duan hayin jombi permanent duan omde temporary duan ka ba pite hakapor kerkuing yes katnongod na pren jombi pidon ka duan ka ba pilate haying jombi minta pisautu ka jingkar dor jong ka duan ha keinga sen jombi ki father ki shaidong pinkre duan pi pinkre duan tang ha ka sngi karkuing yes or no lada pi pinkre duan tang ha ka sngi karkuing pio jingkar ku tang ka to ka sngi henry lada pi don ka duan ha kiying jombi permanent duan pila perlu dia ka bisa ka tengga bante kawe ka duan ha kiying jombi ka jingkar ku kansa barabor haying jombi pinum posni rumah pin ban bi posni ayu pin posni ubale man kasni kaing ka sem badon ka duan kin posni ubale kaing ka sem bam don duan kin posni uksoi haleluya menjur ne klam menjur minda uni ukun uksiu jongu Abraham haba ulatia marwe hawulum don bun ki kunjongi don bun uppa jongi don bun ki mi jongi ki leitre ha ki lum ki wa baki ongum no o na uta ulum na kataga wa ke muksui esorno don bun ki bawan shaneru banduai namar ki ke muksui na ulum kawa haba ke lei sum haba ke lei toding haba ke lei tre lenga haba ke latia ha kalau manobawan uksuit bale namar ha kata ke ying om don jingi dia ka duan
Kita kidakot jangga ta kiying, kila kala dia kaduan, kila kendai dia kaduan, kimdon jingi dia kaduan. Ya roya utrai. Sautu ne kelam sautu. Sautu kane kalong ka ba kongzan. Bale ki father ki ong yepi, pin kre duan barabor, pide bandon ka duan. Wan lada pi duk katno. Lada pidang tia tang kawe ka kamera. Kata ka kamera ka long kamera tia, kamera shat, kamera sum, kamera pengka naru. Baro ka light sauti sound liki kampi le hangbo. Henry ha kata ka kamera pide bandon ka duan barit. Ublay umpay dia ka kaspah jombi. Ublay umpay dia kaspah mensiam jombi. Ublay umpay hadu katno pi bupor yahu. Ublay umpay hadu katno pi kindi buram yahu. Ublayun pe hadu katno pi ai jakayaw katkum gajing ai por jombi katkum gajing ken kordor jombi yaw jisu mauru unsa ken kordor ha ka yai ki yang jombi ha ka jing tre jing ta jombi ha ka rap karyang jombi ha ka lek kawan jombi ha ka wa ha ki lum ha ki klaw kata ka duan kan budia pi kumba u jacob ulapos ni ublay haka batia haka duan kaba upajango ulate betel baduang kade hangne ngayakundu ubale kade hangne ngayakundu ubale bon ki inga sam minda kimju yakundu ubale shu yes or no hagini kisngi ngala ai jingaran artili laitili pilaban leis ngab biangato Minda balengim yakundo bleshu. Balengim ngob haki jingsuniu. Baleke inga semjongi ka kelalanga jaka pinya beriu. Baleke inga semjongi ka kelalanga inga semba penjau snam. Baleke inga semjongi ka kelalanga jaka patakiat. Baleke inga semjongi ka kelalanga jaka baleki kam klemakor. Balay namar ngila ke instinct palat yaka jinkiniya jongo balay. Hallelujah. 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 Kadba pis ngap yenga pusoni alade. Hadu katno ngi kindiu yaw jisu haka jingim jangi. Hadu katno ngai por yaw jisu. Khatoki inga sem janga. Kashong hakama kaduan gadupat ne yaman gasngi bat kikon kikti. Kainga sem kiba bat ya kaduan. Kainga sem kiba buram ya kaduan. Kainga sem kiba lap ya kapor ban duai hakama kaduan. Kinom larain. Kinom shalarain. Kinom larain. Kinom ting. Kinom kuslay. Nama kabor jong obale. Kawan haki. Kabor jong kataki ingasem. Kambina kaduan gadupat. Na ulum Calvary. Yaro yautray. Yaro yautray. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para shushu ladangi puzon ngilaban yo i haka jingim jongo Moses haka jingim jongo David haka jingim jongi prophet haka jingim jongi Sam kilalong kiba mane kilalong kiba kinia shuaban leit yale yakatma parsha yakinong shul Shuaban le kano kakam kilastang ya kajingim jongi naka pindap naka jinginya naka duan Shuaban le kano kakam kilastang ya kajingim jongi naka duan katno ngod na padang jombi basong hangne enai kranchu ki bam shong hangne pi ki basong hangne katno ngod na padang jombi pistang ya kajingim jombi naka duan Pistang ya ka jingim jong gikon jombi na kaduan. Pistang ya ka pule ka puti jong gikon jombi na kaduan. Pistang ya ka kamay ka kaji jombi na kaduan. Pistang ya ka jingle jombi na kaduan. Pistang ya ka rep karyang jombi na kaduan. Malaki kam ka bangile kadeben stang nang no nakaduan namar kaduan kalong kabor kabapindu ya kabuis niyo jong bamen yaroy utray lada pidangim kalam kaduan
lada pidangim kelam jingi dia kaduan minta kasgi ngakot ngawer ye pi kilonging long sembaro ban pendimai ya ka jingya de jombi bat kaduan hato pilong ki kon samla pilenga mensiam hato pilong ki kon samla pim jingai na kaduan hato pilong ki kon samla bashania tanga jabing jombi hato pilong ki kon samla bashania tanga pule ka putti jombi pi bakala lada pim stang ya ka jingem jombi na kaduan gadupat pinum job ha ka jingale jombi pinum job ha ka jingale jombi tikana ya kane namar ka bible baro ka we ka kadau hangi syapang ka jingkar dor jog ka jingkenia pi haban stang biang lesengila kale lesengila bujili lesengila ong kumneru lombait lese pela tau ya kakana patimai na kabenda jombi lese pela tau start ya ka jinghem jombi nama don bon ka social media kan yarap ya piru ban tau start ya ka jinghem jombi henry pide ben soto kita ke jing start baro ken shat kalaya pi kajing start jong ka social media kajing start jong ka internet kajing start jong ka parte kan syukor ya pi henry kajing start bat ka burom ka bami na kaduan gadupat kanam syukor ya pi kanam shat kala ya pi kanam penjod ya pi penban kan sete ya kajingem jambi kan sete ya kajingem jambi kito kibapiam ya kaduan gadupat kinom babel lanoro yaro ya utray hallelujah ko himmen ko parangan pin good da ka ba hikai sa kindiyat naka ju kitab jingto ken mau ba ar iwe jingto ken mau ar lai iwe jingto ken mau chronicles jingto ken mau ba ar lai iwe ka tokumne te u Solomon ulas tamben te ya ke ying utrai ha Jerusalem ha lorulum moria u Solomon utte ya ke Jerusalem temple chano haulumayu ping bat sngap haulumayu Moria kade kelum kabayade kumno bani kade hautau julum mano ngambat poisha kata ka jingine na marumdon porshu u Abraham u Lara ya u Isaac ban kinia jingkinia nang da u belai wong ku Abraham wad nampen ya bukun pet ya uta ukun lamberot kinia iau pelai dia ukon menda upaiju ulate ya ka Jerusalem temple haulum moria menda nagabenda ki pai di Israel omdon temple ha Jerusalem haulum moria ha kata ka jaka jongulung moria kayang kawe ka mosque alaska kawe pat ka mosque omdeshu Jerusalem temple how moria yang ayu minda how tauju umau bala penkreban kinia yau Isaac minda don hapo kawe ka mosque yaro yau try hallelujah minda ngap shua moria haka jakaba utrai ula pau how David upa jongu ulate ya ka temple sano haka jaka ba uble ula pau ha mano ha upa mano bate ka temple Solomon kumno Solomon bale u Solomon ulate hangne kane kalanga jaka ba uble ula pau hawu upa jongu jingyade upa badukun kumno ka hiar ya ka jingkorku
kumno haba upawula piam yaka temple haba upawula it yaka duan kikun kibud yaroy utray ko himen ko para pilaban yo i yakane habang ipuson shushu pilaban puson shushu 2 Samuel Samuel Baar kitab Samuel Baar linnong arposaw nga yalam yapi man connect yapi yakane ka pang kabapin sa tip nang ta te ugad arposaw katpraw 2 Samuel arposaw katpraw te ugad ulawan hakatakas ni bawu David balu ulaong hau kilet penyang kawe kaduan hautray ha kakendem u Arona nong Jebus ngan pai biang ha kane baro baleng apeni yapi kinma kane kertengayu Arona nong Jebus ha kajakayu ha kakendem u Arona nong Jebus nandangan yalam biang syaka jingto kenmau arpo uwe katsan jingto kenmau baningkong arpo uwe jingto kenmau baningkong linnong arpo uwe bad hangni don kajimbatai katsan terter katsan Ublay ula paya wangel ban pinjot yaka Jerusalem. Henry Hamar bawun sa pinjot yaka utray ula pay disne badula kelano yaka jimur siya panga jing penjenjar. Kumda ula ong hau angel nom pinjot labiang. Pensangeno yaka kti jombi. Uta angel utray uyang hajan ka kindem u ornan nong Jebus. Kertangayu? Ornan u nong Jebus. Mineng ala ongkum no? Arna u nong Jebus. Une u arna bado nong Jebus kilong ki jugi beriu. Arna bado nong oran nang arna bado oran kilong nong Jebus kakintem kade jongu marway. Nang da bakat pra. Te u angel utray ulong hawu gad Banyetu ya u David baude ban leit tau kaduan utray ha ka kindem u ornan undong Jebus ornan unong Jebus mindangan leit pai biang syaka jingto kinmau ba lai baar jingto kinmau baar linnong lai iwe pule biang undo kinteng tik hakata ka jaka u David ula budak haka kindem u ornan nong Jebus kabamot u Solomon ulate temple chano haka jaka u angel ula kadaw iya u haka kindem u ornan u nong Jebus ya kaba uppa umane ya kaba uppa ulate hakaba uppa ulate duan hangdah ki kalayang ya ka Jerusalem temple. So duniyam Jerusalem temple. Ya ka jingkor ko baro ka 1 year halor kata ki ingasem haba uppa ula kongu haba uppa ula snab haba uppa ula mane haba uppa ula kinia haba uppa ula ya ka lindi jongu bale ki kun ki snab ba kinte ya ka temple kinte ya ka temple ko himmen ko para upkun ulatte ya ka temple kabamod nendang ilaban pinwandu rayu lada pilongi longing longsem ba mane ya ubale batte ya kaduan bakiniya jinkiniya ba late mass ba shimmenda ya ka kam ubale la shai kinmi ya ki kun jombi banlongi lindo banlongi riniam te ya ka temple menda te yaka temple minda temple ayu minda nagabinda jongi pimtip mo ba pilong ka temple jong o mensiam bakuin
First Corinth lai kadhendriu. Pintip mo ba pilong ke temple jongo balay. Ujisuong pinjot ya kene ke temple hapo lais ngingan te biang minda ke temple de bandon hapo jongi. Temple de bandon haka jinkinia mas bakoid. Temple kade bandon haka sacrament. But ngidiben sautu ko himmen ko para nagabinda jongi ki Kristan nagabinda jongi ki kon Catholic ka jingmane pedengdu jongi kalong ke jinkinia mas. But ngidiben sautu kane ke jinkinia omde mano batao kai minda henre kalalonga jingim jongi pai Israel hapo ka jimpet ka jingyalang jong ubale. Ubale ulatrang, ubale ulamod, ha malle ke jimmane jongi, ngide bandon ka duan. Ka jimmane kalam ka duan, kam long ka jimmane ba pura pide ban sotu. Any worship without the altar is not a complete sacrifice. So tuniyam. Nagataga daw, ngide ben idia ka duan, ngide ben idia ka mas bakoid. Ngideben lapor ban leit wad ya kasngi poyaro mas bakoid. Wadnam shongai haying, dakaba paid mobile. Wadnam shongai haying, dakaba tem games. Kikon samla, lada pilong kikon samla pilait por. Mare, wad shakasngi poyaro, lada pi mare, shakasngi poya. Pinsayo ya kajinkarku, minta pilinga mensiam ngamdon kamgi jam. Ngalle kumno. Haba pile kumne utrayun sa kralindi api. Henry bon apeng jongi ngimdon por. Ngis ngongia ngiong ngimdon por. Henry ngidon ka por banle nadong shadong hakane ka parte. Light no ya ka jingkini amas. Yes or no? Yes or no? Yes or no? Kadenium day. Ngilapor banle yalakai football. Kikon samla kilapor, wad haka shiteng senyaro ban, poisha ka futsal minda, yes or no? Yes or no? Lahakine ki por habadon ka football match, kila kitia min step 100 baje, lai baje, 8 baje, she baje, kila peit meet ban peit football, yes or no? Yes or no? Enre kiju ki bri kyong kumno, nga samdia. It all depends on your desire. Haba pidon kata ka jinkwa. Pila lapor. Pila kiti 8 baje. Yes or no? Wadi ki kinnaru. Yes or no? Wadi ki longumiru. Wadi ki longiparu. Ngila karshani ki buri ki bang imitu. Ngimpat yakendo minnoru. Yes or no? Ngila karshani ki ring ngimpat poi. Yes or no? Henry ngimju karshan ya ubale ubajan bani. Yes or no? Ngila halla por me. Nagabinda jong no. Pila yo ayu. Mangas ngi pila bu status ya ka dur jong kita ki por you. Pila kran bon ki ke baro. Pila perlu dia ka por jombi. Pila yo what she euro naki. Pila yo euro. Kila papu euro ya pina mar pila kersan ki. Katno euro pila yo. Katno tingka pela kamay. Yes. Ong. Longumi longgupa baro ngam kintait ngirung idon kamban lekemen. That's one thing. Peit larapi ko man peit pi peit. Kamlele. Henry daka ba kinyot ya ka kamaram jongi. Don't enjoy. Daka ba leben ya ki kamaram ningkong jongi. Watnum ya berngya palat. Yes or no? Pilekamen, pishat, pialakai football. But Jesus should be the priority. Yes or no? Yes or no? Henry minda paid. Kadno ngud na padain jombi pila pinbab masa kata ka por badon football. Who was your priority? Messi, Ronaldo, Neymar. Who was your priority? Yano pila Cain Cordor. Yano pila Cain Cordor ko long ying long sem.
Naki inga senjombi kim mi yakar jingya risa jingya kamen. Pila kloy ben pindi dia ka benien jong kita kiri. Pila pong ya ka benien jong kita kiri. Yes or no? Pila ti dia ka benien jong ki Spain. Pila ti dia ka benien jong ki Argentina. Pila ti dia ka benien jong ki Brazil. Pila ti dia ka benien jong ki France. Ano kata ka benien baro amenda? Yes or no? Pilayo ayu. Kanong or pidon gabenian bato, Jesus is my Lord. Kanong or pidapong pipong ya kabenian, Jesus is my only Savior. Don. Kibenian kum kata. Don. Henry nakabinda keri bajingay, pila pelut pisahang ne. Pila pelut ya kapor jambi. Pila kalat ban mane ya uble. Nanda pila tisha dem kabarem ya kari jombi kibapi kershan. No problem, you support. But what nam le palat da kabale behin ya ukin ra jombi. Piala kai football Henry omde da kabayino ya kapor jombi ban mane ya utrai. Yes or no? Yes or no? Yes or no? Minda kajuk ka ongkum no yangi. Kam le kat bamon. Kat nongot na peden jombi. Pikain kordor jisu. Pik bam don duan haying jombi. Minda kas ngi late. Ti ding kat ba pilay shaying. Shna minda kas ngi hi kaduan haying jombi. Ti dia ka dor. Ti dia ki statue. Lese pinyo statue nang doru. Ti dia ka statue. Ti dia ka dor. Late bu jisu. Ay jaka ka ba kongsan yaw jisu. Ay bakan don gaduan hamal laki ing jombi. Wad nomong ngam don pisa. Pidon pisa ban di cigarette. Pidon pisa ban bam kwai. Pidon pisa ban top up. Pidon pisa ban siu nagabinta bon gijing yalakai. Wad nomong shu ngam don pisa. Ay pisa. Yaw nong tao pisa. Ay burom yaw nong tao jombi. Nang da unong tao jombi. Un pen biyang yakaba pidon kam.